Sakaway galanong, kabangin ni explain man ta, kani kade, I want to drive a car. Kade chong ka, Lost Spring hi tang ba kade ka baar. Hakani ka ching chukana ladan uwi ukana uba kerteng umukesh. Balaong ba, uni ukana ukwa banlong u, makanik ukwa banang bansnaki kali. Balaong ba, uni ukana u saha Firozabad. Kani kanong thoro, kalatip ya u, kalasyu ong haladia ba, uni ukana te ukwa ya kabam lalong namar ba. Ha Firozabad, laong ba kisa tang kibriw ki badok. Bat ka laong ba, hakani ka jaka ka Firozabad kalong ka, jaka ka bapaunam haki kam, shnaya ki, kpeng ki kadu, bat ya ki, tiar ki ba, shnada ki yet. Balaong ba, hakani ka jaka, bat ki kna, bat rangba ki atray hakaju ka kamera hakaba, kata ka kamera kalade ka kamera ka ba, klan ka jingshit. Balaong ba, kani ka jaka kamtip ba, daki pentray ya ki kna ban pen kamay ya ki kna kano ka jaka kalong kabasniw bat ka ba mar kumpong bat ka ain ka rule jong ka surkar. Balaong ba lada ka ni ka surkar kawan cek ang ni ya ki kna kala banyarap ya ki kna ban lat na ka jingpang kumba arpo hajar ngot na ka jingpang ka ba kta ya ka khamat chungki. Balaong ba uni umukesh dap kata ulay alam ya kani kanong tho siya ying jung u bat walam rud ajing susarong na marba uang ba kaying jung ni u mukesh lamut ban snapen thamai palaong ba hakapor ba u yalam ya kasiying laong ba kani kanong tho kayo i ya ka ta ka jasnong palong ka snong ka ba jaklia palaong ba ki kini ki tiar ki jebo jaklia ki sapriang lot haki madan madya palaong ba kiying ki badan hang taru laong kiying ki batlat ki bam isyong scam bat ki jingkang ro ki batlat bala kala ong ro ba kibreu hak di jaka kisa kibun kibreu tang ba kaying jungki kalong kaying kabarit bala ong ba uni umukesh onda ulapoy hakata kawi kaying ukenjat ya kata kajingkang bat urung syepo bat kani ka nong tho kala sung tho ba kani kaying kade ka jung mukesh bat nda kata ka nong tho kala rung syepo kala i ba ladan kawe ka depe ka ba hangta ladan we kyu badang shet yaw kita ki sla ki Spanish leaf ki bade ki jur jengam bat kini ki jur ki de bawana Persia ki bapaunam ba ri Persia palaong ba kini ki sla kilong ki sla ki badan nutrition ba pala hangta laong ba ladan harup jong kata gading dan sakawe ka pleng bat hajrong jong kita ladan ki masla kini kita ki jing berjing tak jong ki jur bat sakawero harut jong kata ladan gawe ka breu ka bade kanong shet balaong ba kata ka breu kam la ihe bat kade ka breu ru ka badang kena hi balaong ba kata ka breu kade ka lok jong uneu henmen jong mukesh balaong ha kata ka por laong ba kata ka tedam jong kata ka ding kala rung hakikmat jong kita jong kata ka kena bat kata ka kena kala jau umat bat tang ba kadur kmat jong kapat ka bu digade ka bu ja ka jing pu sandoki kani ka nong tho kalaong ba kani ka kentei kade ka breu ka ba dan ka jingkit kle ka ba he namar ba ka hap pan shet bam shet di ya ki breu ya kini ki laingot ukupa jong umukesh bat uhan men jong u ba kalaong ba ha kata ka badang red kaladan ya ka responsibility kumba kita ka jingkit kle ka jing ba kle ka ba kum kita ka ba hap shet hap bam hap ai hap di ya kita palaong ro ba hakapor ba uni ukupa jok mukesh uwan rung siya po ying bat kani ka kentay kalok jong uni u henmen jong umukesh kalaong ba kalari siya kendong bat kalatap ikidur kumat lajong palaong ba bali ile kumta laong ba kani ka jingle jongki kade ka jinglong tenrai jongki ka ba kano ka bro badai kalok jong khun jong u lada uwan tau kupa jong tau sunrang ka haple be kumta kadi ka tanrai jongki pat kani amde baro balik kumta tanrai tangki niki middle class family ki balik babut ya kata balaong ba uni ukupa jong mukesh ru utrai ha kata ka ju hi ka company ka basna ya kita ki kpeng ki kadu tang balaong pat menshwa laong ba ulatrai ha ka kam su jai balaong ba ukupa jong de mukesh ude bre ubatre hitom ba tang ba umla pat ban ai bam ID ai penbit penbang pensna pa ya ka yeng jongki bat ong ba umla hero wat tang ban penjat school ban pelik school yaki balaong ba ka ba ula kalong ba
uhika ya ki kumno ban sna ya kini ki pingki kadu kumba uru usnalang barlaong ba hadin kata lawa don kawi ka temen ka badai ka miit jong uneu mukesh bat kala ong ba kani ka jing tre jong ki ya kani ka jing sna kadu la ong ba ka dei ka kam jong ki ka bala ai da ublei jong ki bat kala ong ba kani ka kam ka bakile maki ka dei ka kam ka bakilale na du gi tenrai jong ki miit pe jong ki bat kani ka kam ka long ka kam ka ba nam ta jong ki bala ai da ublei jong ki bala ong la ba kani ka nong tho kala kali ka ba kani ka kam ha to ka nom chin re ka nom kalare Henry kani ka ipar kala ong ba karu akapor ba meswa kala iya la ulok la jong ba udu ya la ka jong kmatang na ka daw kani ka kam pala ong ba kani ka jingdu jong kmat jong u ka dei na ka daw ba kimi kita ki jaklia jabo jaklia akapor ba sna ya kini ki ping ki kadu mat kani ka nung tho kala ong ba hakani ka jaka Firozabad la ong ba man ki tliwing man la ki breu ki trei be ya kani ka kam hi pala ong ba ikena ki ba im ki ba he basan hang ni ong ba nadu ki dang kena dang riti kila im be ha ka jaka ka badum bat kila ong ba kini ki kena ki ju yarap ki ju ya trailang bat lagi kimi ki pa bal ong ba kini ki breu bat kathe bat senrang lalong normal kata ka jing im jung ki ban im hakar jaka ka badum bal ong ba kani ka jing long jung ki kila penlong ye ki bakin sok banyu i haj ka badum tang ba kani pat kam dei ka ba bahan nam ta chuki anda kila he pal ong Muhammad kumta kayu i ka wi ka kna ka ba phong da ka jan ka barong ping makala ong ba ka yeng hajan jong kata kami e jong u mukesh bat kadang ra ya kita ki kadu ki ba lapai bat kani kanong tho kala ong ba kata ka kumle ka kumkam jong ka ong ka spit ba ikop shu ba de ka ti jong karo ikop bala de da kai machine ki bakar ya kita ki bala pra madan kani kanong tho kala ong ba kani baro ka de na ka daw ba kani ka khna kala trei ba kala experience bala trei islam na du menshwa ta ka daw kala long kumba trei da ki machine dapet ya ka jing le jing kam jong ka bal kala ong ba hato kani ka khna ka tip tharai ba uta ukping ubaka kasna udai kuping ubalong do koridor bat udai ru kuping uba hap bandeng ban phong makahi hadian undaka layatho bat udai ru kuping uba koridor bal ong ba kata kami i ke jong mukesh la ong ba kani ru kadap du ya kata ka jing yo i jong ka hagi kmat jong ka tang ba hagi ti jong ka pat dan hi kita ki kuping ki kadu ki ba ka kadeng bat ba ong bat kani kami i ke la ong ba hagi im jong ka sisin ru kami obam hadu bakana kadang pat uta ulok jong ka ubala dep du ya ka kmat jong u la ong ba uru la ong ba lat na kani ka kam ka basna ya kini kadu umpat le da ki kam bar la ong ba ka kam ka ba ule ka dei tang ba upen yo ya ka yeng tang ka tahi udang le ka jing im jong u bar la ong ba kita ki para marjan jong ki la ong ba kim pala ban pensna ya ka yeng kumba uni ubreu jong kani ka lok jong nu ka temen la ong ba ulala ndai ki iwi kim padala ban pen yo ya ka yeng ru ndai uni ulok jong kani ka breu ulala ban pen yo ya ka yeng ban la ong ba ki khna ki ba em ma kani ka jaka kim da yo than ban ong ban kin perkhat ya ka jing le jing kam jong ki shani shatai kila em bat ki hab ban le ba hiru ya kani ka kam ka ba kini ki hinmen ki para jong ki pa jong ki la le kani ka nung tho kala ong ya ki ba bale phim ya le ban di hi ya kini ki ping ki khadu pi apat da pan le da ki we Henry uwe pat ubalarang ba ula ong ba kani ka kam habdan kam da unong yalam lada omdan nong yalam te kiru kin sa syakem pulit bala ong ba omdan nong yalam bat omdan hiru bakwa ban long unong yalam kani kanong tho kala persyang ban ong yaki ba kani ka kam ka bapile bali ba pimlit hi bandit di hi ya kita ki pinki kedu namar ki de ki business ki papiang hi hadu ta amde batlat ne ki ba nong ba kim du no ya ka jaga bam ka di ka de ka business ka babiang hi Henry kini ki brepat ki ong ba ya kan ni ka business ka baki ki le lada omdan unong yalam ki kimla namar ba ki pulet kin sabom kin sa sho bat kin sa set yaki bat pleng jung ki ro omdan batre balong unong yalam bat kumta kani ka kam ka baki ki le kala susah ba kum to bat ap tang ya ki we bakin penle da ki we ban le dia ya utau keping khadu
Bat laong ba kini ki breu ki bathiet ki ping ki khadu na ki ru ki de ki businessman bat ki na ki thiet ki ping ki do ki thiet tat dor henre landa le die sha ki we ki cakapat ki di ha ka dor ka barem bat ta ka daw kini ki breu ki bami sna ya kini kim da yo bam kim da yo ya kata ka jing yo nong jong ki kum ba ki trei bat laong ba kane ka rukum im jong kini ki breu ka long ba shu telun hang to hi ong dan ka jing mi jing ne sini sa tai shu telun hatu para maki hi ong bakane akam ka bakili ro umdi bayo nong maki henry ka bayo nong kideki politician kini ki bero businessman ki ong ki bayo nong tanggita henry kini ki nong sna batray stom ya kanipan kim yo nong haru kata kum bakita ki we ki yo markane kan tho ata kala so tho ba kane ka jing le jungki ka jing long jungki kum ta ka de ba ki nget ya kata ka jing ong ba kane ka kam ka de ba la ai do ble ya ki bat ki ban le ba ya kata ka kam ong ba nakadaw kata ka jingit yung kini kimi pa yung kila ong ba kini ki kna ro hakapor ba kila tray la kata palat te ban ong ban pet na kata ka jakaro kim la chu pata ka daw onda la he pat nda la khamrang ba pan kila dan no ka jingit ban ong ba kani hi ka de ka kam yung ki ka ba kim la ban kentat ki hap pet ban le da kani hi ka kam last ru bat sundan ru tang kani mat kani ka nong tho la dan ka jing sngo bat ka jing sung sarong ya uni u kena mukis namar batang uni kena uba ong ba ukwa banlong mekanik banlong per no na ka jinglong bahayeng jongki jong u badla ong ba kani kalong tho kala ong ba hato me jenjare ba me lech ne setaya namar ka jingai kani ka jakash na kaliru hato me jenjare ban lech seta henry uni mukis badla ong em kam jenjare nan chule jak jarro barsa ka wela ong ba kani kalong tho kala ong ya uni u mukesh ba hato phim don re kata ka jingkwa banyak saya ka airplane ru henry uni mukesh pat la chus ngap ru namar ba ka jing im jong mukesh om padan airplane om padan ei tang ka kali udang yoi bar kane kanong tho kala ong ba ya uni mukesh ba uni mukesh hadu taru pat pat dan kata ka jing gib apa ong ba kwa ban long shu ta mekanik udang dan be hadu taru ban long uta mekanik bala ong ru ba kani kan nong tho kala kali padi uba bale pikwa taman snaya kita kali henry uni pat mukesh pat ong ba udang yo i tang ka kali henry om ka airplane pat yo i ka airplane ka jing im bat kani kan nong tho kala yo i hi ba ka airplane ka khamduna ban let na ka snong jongki ban let persya na ka snong jongki ki ong ba om dadan hiru ada ta bat tangkani hi ka jing itu kena panggani ka story ka bala tho ada kani ka kong ani jung bat kublai shibun lada pi so bakayarap ya pi wat kaduna ka surga kum kerenjonga ngatip ya kata bakaduna hi henry kani ka ditang ka jing sedang ngampat tip ka jingkut lada handala tip ka jingkut te ngan le khamba susu ngam tip rai kata namar tangkat ni hi ngarang la menta ngampat la ban pen bahadu taya ka sur ni bat ya ka ikai baror ngai ada pi sapot ma pi te tharai hoi ka sing kan sabaru tangkatai